Uwei u rangbah uba la tip kyrteng kum u Yosmandar Lyngkhoi na ka shnong Mawlangsu, mynta ka sngi u la leit ban ujor sha thanat Nongstoiñ halor ka jingjah noh ki artylli ki muid ki jong u ha ka miet jong ka 23 tarik u Naitung, katba u nongap u dang teh ban pynbam phlang ha kawei na ki jaka kaba hap hapoh ka shnong Domwahlang jong ka thaiñ Umiap, West Khasi Hills District. Ïa kata ka jingjia la lap nyngkong da u nongap muid u Bah Nostar Jahrin, uba na ka shnong Domwahlang, uba dei ruh u nongtrei jong Bah Lyngkhoi, ha ka step jong ka 24 tarik u Naitung, katba u dang thmu ban leit peit ïa kita ki muid. Hynrei u la lap pynban ba kim don shuh ha kata ka jaka. Bad na ki dak ki shin ba u la lap, ka la pynsuba ruh ïa u ba ki la don ki briew kiba wan law ïa u tyllai bad rah noh ïa kita ki muid. U Bah Yosmandar Lyngkhoi u la ïathuh ba kita ki muid ki la shong dor palat 2 lak tyngka. Kumta u la kyrpad ïa ki paidbah ka thaiñ Umiap, lada ki ïohi ne ïoh jingtip halor kita ki muid, kin sngewbha ban pyntip sha kine ki nombar 9862185651 lane 883742459, bad yn ai bskit ruh ïa kiba pyntip. Nga dum sa Saitjaiñ mynmiet. Katno tarik? 23. Ka kynhiew nam ka nong ka Umiap ong ka kyntoit ong kynhiew. Artylli. Kat jong la survey nga ong kan bula. Katno ei trai ka jingshong dor jong kine ki muid? Jong ki 2 lak tam. Baroh artylli? Oh, la pyrshang. Ym lap re? Ym lap re. Ïa, rok lem, ban ïathuh. Ban sa pynlem number, ban sa ai number phone.